Ka Khasi Student Union Laban Circle bad Mawprem Circle, mynta ka sngi ka 18 tarik u Nailar 2025, ka la pynphai sha la shnong, kaba ki wan ïa ki saw ngut ki khar Muslim, kiba kynthup ïa ar ngut ki khynnah ba rung be-aiñ sha ka jylla. Ki dkhot ka KSU ki la lap ïa kane ka longkmie Muslim nyngkong na Last Stop Laban, katba ka dang khrong pisa bad ïa ka khun ka jong ka na ki dukan ha Last Stop. Haba la tohkit, la tip ba ka dang shu wan dang ar sngi sha Shillong bad kam shym don ïa ka EPIC ne ka voter ID ban pynshisha ïa ka trai shnong jong ka, lait noh tang ka Aadhaar card ba ïoh na Uttar Pradesh. Hadien kata, na ka liang ka seng ka la pyntip sha ka Laban PS bad ynda la ïalam sha ka ïing sah jong kane ka khar Muslim ha Cantonment Area, Jhalapura, la lap ba don sa u lok bad ka khun jong ka kiba sah be-aiñ ha ka jaka Cantonment, da kaba shna da ka ïing tap shiliang khlem ïoh jingbit nano nano. Hello. Hoi, hoi. Hoi. Maba, Shilpa. CRPF rong mo. Apa cemu?